Merab, phi tip, ka khlem ïeit ïa u David bad ka ong ngam treh. Ka khlem treh ban ïashong kurim bad u David. U David u ïeng na bynta ka jingrwai ka jingïaroh, ka jingmane ka jingïaroh. Bad u Saul ha kato ka por u long syiem. Nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli. Ha kano ka rukom ngin khot ïa lade ba ngi long ki khun ki jong u syiem lada ngim ïeit ïa ka jingrwai ka jingïaroh? Namar lada phi peit ïa kane ka story ka jong ka Merab, ka leit ïashong kurim noh bad u Adriel, bad kaba kut ka jong ka ka long ki baroh, the whole family, ki shah sdien phasi noh ha ki Gibeon. Ka long kaba ma, lada ngi kiba la khot ki khun ki jong u syiem, lada ngim ïeit ïa ka jingrwai ka jingïaroh, ka jingim ka jong ngi ka don ha ka jingma. Ka future ka jong ngi kan don ha ka jingma. Ka lawei ka jong ngi kan don ha ka jingma. Kitab Salm 118, ka dkhot kaba 24 ter ter. Ngeit skhem baroh ngi la lap, to ngin ïa pule lang mo. Kane ka sngi ka long kaba, kwah ban ïohsngew ïa phi. Ngin shad kmen bad ngin sngewkmen ha ka. To pynim bynta ngi kyrpad ïa me, A Trai. Ngi kyrpad ïa me, A Trai, to pynroi mynta. Long ba la kyrkhu ïa uta uba wan ha ka kyrteng U Trai. Ngi la kyrkhu ïa phi na ka ïing U Trai. U Trai u long U Blei bad u la ai ka jingshai ha ngi. To teh ïa ka jingkñia da ki tyllai ha ki reng ka duwan keiñ. Me long U Blei jong nga, bad nga ainguh ïa me. Me long U Blei jong nga, ngan pynkhraw ïa me. To ainguh ha U Trai, naba u long uba bha, naba ka jingisynei ka jong u ka neh junom. To ngin thap ïa la ki kti, ngin ai ka burom ka jong u sha U Trai, amen. Ka jingisynei bad ka jingbha ka jong U Trai ka neh junom. Ka kyrteng jong ka khubor jong nga ha kane ka por ka long, phi dang ïeit ne em ïa ka jingmane bad ka jingïaroh? Shuwa ba ngan leit sha ka mat pdeng jong kane ka kyrteng jong ka khubor, nga kwah ba ngi baroh ngin sngewthuh ka don ka jingïapher hapdeng u briew uba shu wan sha ka jingshakri sha ki ïing mane, ki ïing kyntang ka jong U Blei ban mane, bad uwei pat u briew uba long u nongmane uba shisha. Ka ktien ka jong U Blei kumba i Becky i la pule, Salm 150 ka dkhot kaba 2 ka ong, ai kaei kaei ba ring bad pynhiar mynsiem kan ïaroh ïa U Trai, to ïaroh ïa U Trai. Ka long ka hukum na ka bynta ka jingim jong nga bad jong phi ban ïaroh ïa U Trai. Ka long ka hukum ïa ngi ban ïaroh ïa U Trai ha la ka sngi. Haba ngi kren ïa kane ka jingmane, ka jingïaroh, kam da kren eh phi na bynta kine ki jingtem jingput, hooid kine ki long ki jingleh bha ki jong ngi ha khmat ka jong U Blei. Hynrei lada phi kynmaw, phi peit na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 22 ka dkhot kaba 5, phin shem ba une u Abraham u shim ïa la u khun, u ïalam ïa u shalor jong u lum. Haba u ïalam ïa u shalor jong u lum, u tip un hap ban kñia ïa la u khun. Nga tharai ki kmie ki kpa kin sngewthuh kham bha ban ïa ngi katno ka jingkthang, ka jingïaleh kaba u Abraham u hap ban leit lyngba. Hynrei kaei kaba u ong ha kato ka dkhot kaba 5, ka ong, ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Bad u Abraham u la ong ha ki samla jong u, to sah noh phi shane lem bad ka kada, te ma nga bad une u samla ngin ïaleit shaduh shatei bad ngin ïa mane. U jied ban mane hapdeng jong kiei kiei baroh, u tip, u tip un hap ban kñia ïa la u khun, hynrei u jied ban mane. To ngin long kum u Abraham. Phi peit hadien kato ka ong, hadien kata ngin ïa wan kylla pat sha phi. Phi tip hangne u tip ba un hap ban kñia ïa la u khun. Um pat tip ba un ïoh ban wan phai pat bad u Isak. Hynrei ka jingmut ka jong u ka long, ngan hap ban kñia ïa la u khun. Hynrei haba u mane, kaei kaba mih ka long ka jingngeit. Ngin wan phai pat Ong, na kata ka daw nga kyntiew ïa ki khun ki jong U Blei, balei ngim jied ban mane ïa U Trai? Man la ka sngi ka jingim ka jong ngi, jied ban mane ïa U Trai. Kitab u Job, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 20 ter ter. Hangto phi ïohi kaba u ïoh ïa ka news kaba ki khun ki jong u ruh ki la duh noh ïa la ka jingim, la shah lute lut. Bad kaei kaba u leh, ka ktien ka jong U Blei ka ong, u kat ïa ka jaiñkup bad u khie ïa la ka khlieh. Hadien kane ka ong, bad u la hap dem ha khyndew bad u la mane. Phi, hadien ba u la duh noh ïa kiei kiei baroh, u dang jied ban mane. Katno tam ma nga bad ma phi ngi don ka daw kaba khraw eh. Nga ngeit skhem ba ngin ïoh ban mane kumne ha kane ka jaka ruh dei lyngba ka jingbha ka jong U Trai. Ngim pat shim haduh kane. Em. Phi tip, ha kato ka por ym dei tang ka jingduh ïa la ki khun, ka jingduh ïa ka jingïoh ka jingkot, hynrei ki briew ruh kin peit. Ka burom ka jong u Job ha ka imlang sahlang ka la hiar. Hynrei kaei kaba u leh ka long, u la hap dem ha ka khyndew bad u la mane. Kata keiñ ka dohnud kaba nga kwah ïa ngi baroh kum ka jingshakri, ïa ngi baroh ngin don kum kane ka dohnud. Hapdeng jong kiei kiei baroh, hapdeng ka jong ka jingkut lad, hapdeng jong kaba ngim sngewthuh shuh kumno ban leh, hangno ngin poi, hynrei jied ban mane ïa une U Blei. Namar U Trai u don lem don ryngkat bad ngi. Lada phi jied ban mane ïa U Trai, un ym ïeh ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Ha ka Baibl baroh kawei nga shem ba ka jingim ka jong u David ka long kaba tbit tam ban khot u nongmane u nongïaroh. Namar phi tip, phin peit na ka Salm, to ngin peit lang mo. Kitab Salm kaba 119, if not mistaken mo. 119, ka dkhot kaba 164, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Hynñiew sien shi sngi ngan ïaroh ïa me namar ki jingbishar hok jong me. Hynñiew sien shi sngi ngan ïaroh ïa me. Ngan buh ïa ka jingkylli hapdeng jong ngi. Katno sien ma ngi ngi ïaroh ïa U Trai? Katno sien ngi kynmaw ban ainguh ïa U Trai ha ki everyday life ki jong nga bad jong phi? Namar u David phi, u shim seven breaks, hynñiew sien shi sngi, tang ban ïaroh ïa U Trai. Ma ngi pat ngi shim coffee breaks, tea break, ma. Hynrei u David u shim ïa ki praise break, ïa ka jingshongthait ka jong u ka long ban mane ban ïaroh ïa U Trai. Kata keiñ ka jingim kaba ngi ngi dei ban im. Ngin peit ka Nyngkong Samuel ka lynnong kaba 17, Nyngkong Samuel ka lynnong kaba 17. Ha kato ngi ïohi ka story kaba kumno u David u pynïap ïa u Goliath. Ka sdang kumne ma, kaba u leit sha ki hynmen ki jong u ban ai ïa kaei kaba u kpa jong u la btah. U la leit, bad haba u la poi u la ïohsngew ïa ka jingkren beiñ jong u Goliath. Namar u briew u long briew ba leit sha ki lum ki wah ban mane ïa U Trai katba u dang sharai ïa ki langbrot ki jong u. U don phi kane ka jingïeit Blei hapoh. Bad haba u ïohsngew ïa ka jingkren beiñ, um lah ban shah. Bad haba u peit sha ka mon bad sha ka diang, u ïohi ba ki khun Israel ki da duh noh ïa ka jingmane ka jingïaroh. Ki la lah ban leh kham bha ha kaban phet ïap ban ïa kaban ïaleh. Kata keiñ phi tip ba phi la duh noh ïa ka jingmane ka jingïaroh. Phi peit hangne baroh ki la phet ïap. Kim don uwei ruh ba ong, ai ngan ïaleh ma nga, I'll try. Ym don. Hynrei baroh ki la phet, ki leh bym suidñiew mo ïa kata ka kyntien. Ym don shuh kiba ap lane ym don shuh kiba sngew kumba u David u sngew. That irritating feeling lane kaei kaei ka bym sngewtynnat namar u sngew ba la kren beiñ ïa U Blei jong u. Kine ki khun Israel ha kane ka por ki la duh noh ïa kane ka jingsngew. Check mynta ka janmiet ha ka jingim jong nga bad jong phi. Ïoh lehse ngi duh noh kumno re kumno. Ïoh lehse ngi duh noh ïa ka jingïeit Blei. Ïoh lehse ngi duh noh ïa ka jingmane ka jingïaroh. To ngin check ha kane ka por. Bad phi tip ha kato u David u la leit, u la kylli ïa kiba hajan jong u, u ong, uta uba pynïap, kaei un ïoh? Bad ki ong, u syiem un ai ha me ka khun jong u, un ai ha me ka ïing. Ish, nga sngewthuh u long very, kumno no? Excited mo? Ma lada dei ma ngi ruh ngin sngew, ngin ïoh katei, ngin ïoh katei. Na u syiem, un ïoh ruh ka spah, shi bynta ka spah ka jong u syiem. Katno kan suk ka jingim ka jong u. Bad u shim ïa kane ka sienjam, u ong, Trai u don lem bad nga, nga tip ngan lah. Te u shim, phi tip baroh kato ka story, u la pynïap ïa u Goliath, bad u ïoh imat ïa ka jingjop. Bad lada phi peit ha Nyngkong Samuel ka lynnong kaba 18. Phin ïohi naduh ka dkhot kaba 17 ter ter. U Saul u la don lem ryngkat bad u David bad u la ong ïa u, kane ka long ka khun kaba nyngkong ka jong nga ka Merab, kaba u hi u la kular ban ai. Bad haba u present ïa ka Merab ha khmat ka jong u David, ka Merab phi tip ka khlem ïeit ïa u David bad ka ong ngam treh. Ban pynlyngkot ïa kane ka story, ka khlem treh ban ïashong kurim bad u David. U David u ïeng na bynta ka jingrwai ka jingïaroh, ka jingmane ka jingïaroh. Bad u Saul ha kato ka por u long u syiem. Nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli, ha kano ka rukom ngin khot ïa lade ba ngi long ki khun ki jong u syiem lada ngim ïeit ïa ka jingrwai ka jingïaroh? Namar lada phi peit ïa kane ka story ka jong ka Merab, ka leit ïashong kurim noh bad u Adriel, bad kaba kut ka jong ka, ka long ki baroh, the whole family, ki shah sdien phasi noh ha ki Gibeon. Ka long kaba ma. Lada ngi kiba la khot ki khun ki jong u syiem, lada ngim ïeit ïa ka jingrwai ka jingïaroh, ka jingim ka jong ngi ka don ha ka jingma. Ka future ka jong ngi kan don ha ka jingma. Ka lawei ka jong ngi kan don ha ka jingma. Bad shatrai phin ïohi ha ka dkhot kaba 20 ter ter, ka Mikhal ka la wan bad ka la ong, nga ïeit ïa u David. Peit ha ka dkhot kaba 28 ruh, ka pynmih ka ong, te u Saul u la ïohi bad u la tip ba U Trai u la don lem bad u David, bad ka Mikhal ka khun u Saul ka la ïeit ïa u. She loves praise. Hynrei fast forward sha bynta kaba u David u la long syiem, u la wanrah ïa ka synduk ka jutang. To ngin peit ma, 2 Samuel ka lynnong kaba 6. Hangto ka ktien ka jong U Blei ka kren kumno ba u David u wanlam ïa ka synduk ka jutang. Bad lada phi peit na ka dkhot kaba 14 ter ter, phin ïohi ba u David haba u la wanrah ïa kane ka synduk ka jutang, u la kmen, u la pyndap ïa u da ka jingkmen Blei. Bad u long u briew uba rwai, uba ïaroh, uba mane ïa U Trai, te u la leh kmen ha khmat ka jong U Blei. Bad haba u la leh kmen, phi kane ka Mikhal, kaei re kaei ka jia naduh ka por kaba ka ong ka ïeit ïa u David haduh kane ka bynta, somehow, somewhere ka la duh noh ïa ka jingïeit, ïa ka jingmane bad ka jingïaroh. Bad haba ka la duh noh, phi ïohi ka dkhot kaba 16 ter ter, ka ktien ka jong U Blei ka ong shai ba ka ong ïa u David kam sngewtynnat eh ïa ka jingshad, ka jingleh kmen ka jong u. Bad kaei kaba jia ha ka dkhot kaba 23, ka ktien ka jong U Blei ka ong, te ka Mikhal ka khun u Saul kam shym la ïoh khun haduh ka sngi ka jingïap jong ka. Ïoh lehse ngi sdang da kaba ngi ïeit ïa ka jingïaroh ka jingmane. Bad ki jingïaleh ki wan ha ka jingim, ngi duh noh ïa kane ka jingïeit. Ngi duh, ngi klet noh ban jied, ban mane, ban ïaroh ïa U Trai. Kaei kaban jia ka long ka jingtim kan wan. Ha ka Mikhal ka la long kaba lyngkhi haduh ka sngi ka jingïap ka jong ka. Nga tieng ïoh ka wan jia ka jingim jong nga bad jong phi. To ngin check mynta ka sngi ba ngin pynthikna ïa lade ba naduh ba nga la aiti ïa lade ha khmat ka jong U Trai, haduh ka sngi ïap ka jong nga Trai, ngan ïeit ban mane ban ïaroh ïa me. Namar kine baroh, kane ka jingkren ka ktien U Blei, ka jingïaleit syllok, ka baroh kine ei ei baroh kin wai noh. Hynrei kaei kaban continue, kaban bteng sha ka khet ka jong U Trai ka long ka jingïaroh bad ka jingmane. Na kata ka daw ngi donkam kein ban ïeit ïa ka naduh ba ngi don ha kane ka sla pyrthei. Phi ïohi don ki briew ki khun Khristan kiba leit sha ki ïing mane hadien ba la wai ka praise and worship. Ka mut aïu kato? Lada phim pynïap shuwa ïa ka jinglong doh ka jong phi ha ka jingïaroh, lada phim rung sha ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingmane, ka long lehnohei kaba phin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei namar ka dohnud ka jong phi kan long maw. Phi khlem pynjem shuwa ïa ka khyndew ka dohnud ha khmat ka jong U Blei. Na kata ka daw phi donkam ïa ka jingmane ka jingïaroh. Kumba ka lyer ka long ïa ki sim bad ki doh, ka lyer ka long ïa ngi kum ki briew. Kumba ka wah um ka long ïa ki dohkha, kumta ruh ka jingrwai, ka jingïaroh bad ka jingmane ka long ïa ngi ki synran bad ki Khristan. Namar khlem ka lyer ngin ym im. Khlem ka um ka dohkha kan ym im. Bad khlem ka jingïaroh bad ka jingmane, u Khristan un ym im. U briew ba shapoh jong phi un ïap. Phin leh babha, phin leit sharum shaneng, phin ïasyllok. Bad haba ka wan ka jingarsien, ka wan U Trai jong ngi u wan arsien, phin ong, A Trai, A Trai, U Trai un ong, ngam ithuh ïa phi. Na kata ka daw, ai ba kane ka khubor ba ong phi dang ïeit ne em ban ïaroh ban mane ïa U Trai, ka long ka watchword, ka long ka jingpynkyndit bynriew na ka bynta ka jingim jong nga bad jong phi. Ba ngin sngewthuh shisha ngi donkam, katno ka long kaba donkam ban ïeit, ban jied ïa ka jingïaroh bad ka jingmane, ym tang ha ka por kaba ngi ïalum lang em. Hynrei kan long ka jinglong jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Namar ïa kata kaba ngi ïeit, ïa kata kein ngin jied. Jied mynta ka sngi phi, phin mane ïa U Trai ne phin jngai na u? Namar lada phim jied ban mane, nga nud ban ong U Trai un ym don lem ryngkat bad ngi. Ngi tip ba U Trai jong ngi u long U Trai uba ai ei, U Trai uba bha. Ha kajuh ka por ruh u long U Trai uba bitar. Phi ïoh lehse ngi klet noh ïa kane ka side ka jong U Blei jong ngi. Na kata ka daw nga khot ïa ki khun ki jong U Blei, ïa ngi lang baroh ba ngin ym klet ban pynkynmaw ïa ka mynsiem ka jong ngi ban mane ban ïaroh ïa U Trai ha la ka sngi. Amen. Te shuwa ba ngan pynkut, nga kwah ban khot ïa ka praise and worship team shane. Kane ka jingïaroh ka jingmane ka long kum ka coat, ma. Haba ka weather lane ka mariang ka khriat palat, phi deng ïa ka coat, phi mih shabar, hato ka mariang ka pher, ka shit noh? Em, ne? Hooid, ka mariang kan long kaba khriat, tang ba phi phin long safe, phin ym khriat. Ngan ym ïeng hangne ban ong ka jingeh kan phet ïap noh na phi lada phi jied ban mane, em. Hynrei U Trai jong ngi un don lem don ryngkat bad phi. U Trai jong ngi u long U Trai, the God of the impossible. U Trai u lah ban leh ïa kiei kiei kiba ngi ngim lah ban leh. Uta kein U Trai uban don lem don ryngkat bad ngi. To ngin jied ha kane ka por ban mane ban ïaroh ïa U Trai ha ka mynsiem bad ha kaba shisha. Ka ktien ka jong U Blei, Isaïah, ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba 2 ka ong, haba me leit lyngba ïa ki um, nga ngan don lem bad me. Bad lyngba ki wah kin ym tyllep ïa me. Haba mem ïaid lyngba ka ding men ym ing, lymne ka thylliej ding kan ym jliah ïa me. Kata keiñ. Kata keiñ kaei ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban kam kynti lada ngi jied ba ka jingmane bad ka jingïaroh kan long ka jinglong jingim ka jong nga bad jong phi. Ha kane ka por ngan kwah ban buh biang ïa kane ka jingkylli ha khmat ka jong ngi. Ngi dang ïeit ne em ïa ka jingrwai, ka jingïaroh bad ka jingmane ïa U Blei? Ai ba kane ka khubor, nga ngeit skhem phi la ïoh mad ïa ka jingkyrkhu na U Blei. Ai ba kane kan ïaisah ha ka jingim jong nga bad jong phi. Nga ngeit skhem ka hap ha ki khyndew kiba bha ki jong phi, khyndew kiba jem, ba kan ïoh ban suh thied. Ba khnang shisha haba U Blei, haba u wan sa shisien pat sha kane ka pyrthei, un ïohi ïa ki soh ka jong u mynsiem. Ha kane ka por nga kwah ban khot ïa u papa, u shakri jong U Blei, ba un sngewbha ban wan ban ai ngi ka jingduwai halor jong kane ka ktien. Haleluia. Ka long ka jingkmen ïa ngi ha kane ka janmiet kaba mynta. Kum ki khun ki jong U Blei ngin ïoh ban don ha kane ka jingshakri ban sngap bad ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga sngew ban ai khublei na ka bynta ka shakri ka jong U Trai, kaba ïeng da ka jingshlur ban kren ïa ka ktien ka jong U Trai wat hapdeng jong ka jingbunkam. Naduh mynne step Martin King i leit mih na ïing, leit ïa ka project jong ka. Ngi la wan kham der por ruh, namar i hap ban sum ban sleh ban wan direct sha Bible study. I la ong ïa i mei jong i ban pynkhreh, kongsuk ruh i la pynkhreh. Tang ba nga ong ïa i khun, phi dei beit ban kren. Ai nguh ïa U Trai, ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ngi. Ka dei ka janmiet kaba ngi hap ban puson bha halor jong kane ka ktien ka jong U Trai, ba ka dei ïa ngi ban mane ïa U Trai. Ka jingkylli lyngba jong kane ka kyrteng jong ka khubor, phi dang ïeit ne em ïa ka jingmane bad ka jingïaroh? Ngi hap ban kylli man la ka por. Ngi kum ki khun jong U Syiem, lada ngi khlem ïeit ïa ka jingmane. Ka jingpynkynmaw na ka ktien ka jong U Trai, ka Mikhal, haba ka ïeit ban mane ha kaba nyngkong, hynrei ka jingleh sting ka jong ka hadien pat ka kylla da kumwei. Ka ibeiñ ïa ka jingrukom ïa rwai, ka rukom ïaroh, ka rukom mane, bad ka long kaba lyngkhi baroh shirta. Ngim kwah ba ka jingshakri jong ngi kan long kaba lyngkhi da kaba ngi khlem ïeit shuh ïa ka jingmane. Ngi kwah ban pynkha ïa kaei kaei kaba kordor. Ki khun, nga tip, ki khun samla hangne ki don kiba ïeit da shisha ïa U Blei, kiba thrang da shisha ban pynkha ïa kaei kaei kaba khraw na ka bynta ka burom ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi lada phi ïeit ban mane ïa U Trai, lada phi ïeit ïa ka ban nguh syiem ïa une U Blei man la ka por. Ai kane ka ktien ka jong U Trai kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Hato ngi dang ïeit ne em ïa ka ban mane? Lada ka duna ka jingmane jong ngi ïa U Trai, to ngin kylla kaba mut. To ngin kylla kaba mut, dang biang ka por ïa ngi. Bad kane ka khubor nga nud ban ong kan long kum ka jingpynkhreh ïa kaba ngin jam sha katu ka hour of worship. Kan long ka jingpynkhreh, ma ngi keiñ kiba don ha kane ka jaka, ngin sdang ma ngi keiñ ban mane. Bad kiwei haba ki wan rung, kin ïohsngew ïa kata ka bor jong ka jingmane, ha kaba wanrah ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai hapoh jong ka jingshakri. Ba ki briew haba ki shong, kin mad ïa ka jingkyrkhu. Na kata ka daw kane ka por, to ngin duwai, pynlong ïa ngi ki nongmane kiba mane ïa me ha ka mynsiem bad ha kaba shisha. To ngin duwai. Pa ba ïeit jong nga, sa shisien ngi wan ha khmat ka jong me. Dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ko Trai. Me la jied ïa ngi ko Trai, A Blei jong nga, kum ki khun ki jong me, ïa kaba ngin mane ïa me ko Trai Jisu, ïa kaba ngin nguh syiem ïa me ha ki por baroh. Trai, kane ka khubor ka dei ka khubor ko Trai kaba long da shisha, ka challenge ïa ka jingim ka jong ngi. Kane ka jingkylli jong ka khubor ka dei ko Trai kaei kaei kaba pynkyndit bynriew ïa ngi. Trai Jisu, ha kane ka janmiet kaba mynta, kane ka jingkylli jong ka khubor, phi dang ïeit ne em ïa ka ban mane? Trai Jisu, A Blei jong nga, ka rung sha ka wan jylliew ka dohnud jong ngi. Ba Trai, A Blei jong nga, ïa lade ngi check ha kane ka por. Trai Jisu, lada ngi duh noh ïa ka ban mane ïa me, don jingma ïa ka jingkyrkhu jong ngi ko Trai. Bablei jong nga tip ngin ym ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu. Ka jingduwai jong ngi ka long lehnohei. Ka jingpule jong ngi ka ktien ka jong me, ka jingleit jingïaseng ka jong ngi ka long lehnohei. Lada ngi mane ïa me ko Trai, me wad ïa ki nongmane kiba mane ïa me ha ka mynsiem bad ha kaba shisha, ban ïoh ban kyrkhu ïa ki. Shem ma me ko Trai kane ka janmiet ïa ki khun ki jong me ha kane ka jaka, ba ki kylla kaba mut lyngba jong kane ka khubor ka jong me ko Trai, ïa kaba me la ai ha ka shakri ka jong me ko Trai. Ko Trai ki khun samla, ko Trai ki briew jong me ha kane ka janmiet, ngi kylla kaba mut. Trai ngi wan biang sa shisien, Trai sa shisien, sha ka ban mane ïa me, sha ka ban mane ïa me. I'm coming back to the heart of worship. Worship you, Lord. Trai Jisu ngi dang duwai, ngin wan biang, ngin wan biang. Me pynwan biang ïa ka jingïaseng. Ki khun ki jong me ko Trai kin mane ïa me ko Blei jong nga na ka dohnud baroh. Trai ngin ym pep la ha ka jingeh, la ha ka jingïaleh jong ka jingim. Ngin ym pep ko Trai ban mane ïa me ko Trai. Jisu, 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 kyrkhu ïa ki khun samla. Kyrkhu ïa ki rangbah ko Trai. Kyrkhu ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ngin ym pep ban kup ïa ka jaiñkup jong ka jingïaroh ha ka jingim jong ngi. Wat la ngi hap ban ïaid ïa ka jingeh, ko Trai ngin ym pep. Trai Jisu ngin kup. Trai ngin shakri ïa me. Trai ngin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai. A Blei jong nga, Blei jong nga, Blei jong nga, kane ka khubor ka thaw thymmai ka jingshakri baroh kawei. Long Blei kyntiew kyrteng kaba khuid kaba kyndang ka jong me ko Jisu. O Trai, A Blei jong nga. Heini Trai, em i ïing ïa u mane khmat ïa me. Da ka dohnud baroh Blei ko Trai. Trai nga ïeng ban duwai ko Trai na ka bynta ka shakri ka jong me. Ka pynkynmaw ïa ngi na ka ktien ka jong me ko Trai, me ong kham lah ka jingkohnguh ban ïa ki jingkñia. Ban ïa kiwei pat ki jingkñia kham lah ka jingkohnguh. Trai Jisu ka khun jong me ka la pynkohnguh ban ïeng da ka jingshlur ko Trai. Bablei jong ïohi da shisha me ïalam ïa ka na kawei ka por sha kawei ka por. Katba me nang kyrkhu ïa ka kata nang pynrit ïa lade ko Trai. Da shisha ko Trai kumba ka kren ïa kane ka khubor ko Trai hapdeng jong ngi. To pynlong ïa ka ka nongmane kaban mane ïa me ha ka mynsiem bad kaba shisha. Kyrkhu ïa ka ko Trai A Blei jong nga ha ki por baroh jong ka jingim ka jong ka. Trai kan long da shisha ka nongmane kaba shisha ka jong me. Ba men ïoh ban kyrkhu shuh shuh ïa ka. Bad haba ka mane ïa me ko Trai, kren ma me ko Blei jong nga. Kyrkhu ma me, pynpaw ma me ïa kiei kiei kiba rieh na ka khet ka jingisynei ka jong me. Ba ka jingshakri ka jong ka ko Trai ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa u paidlang jong me. Lashai lashisngi ko Trai nga ngeit da ka dohnud baroh bad ryngkat bad ka jingshakri ngi ngeit men pyndonkam radbah ïa ka ko Trai. A Blei jong nga, lyngba jong ka kan long ka good example, ka nuksa kaba bha ïa kiba bun ki khun samla ba kin nud ban shlur ban ïeng ha ka jingshisha. Trai nga sngewnguh ïa me ko Trai ka khyllipmat katba nga dang buh kti ka jingpynsleh kan wan hiar da ka bor ha ka jingim ka jong me. Babe jong nga ngam duwai tang na ka bynta jong ka, hynrei nga duwai ko Trai na ka bynta ki khun samla kiba ïeit ban wan ban ïa shakri, ban ïa sngewkti, ban pynlong ïa kane ka jingïaseng ban long success ha ki por baroh. Kiba ïeit ko Trai A Blei jong nga na ka bynta ban ïatei, ban ïakit, ban ïabah. Bad kiba ïeit ïa ka kam ka jong me. Trai kiba thrang da shisha.